Kublai phi parlok. Kumba pitep kane kadai ka benta ka ba ar jong ka jing pulish pangki Israel. Ka kertang jong ka subject ka banga kwa bane sambat phi menta kadai hatu ublai ulakan tatno ya ki Israel. Harum kalnong ka ba khatwai ka dekat ka ba ningkong u apostol Paul uang ngakalite ublai ulakan tatno khot ya utau patlang jong u. Hang ne u Paul umut ban keli lada ka jutang berem ka ba ublai ula pelong bat ka jing Israel kala duna hatu ki Israel pat kidang don hatu ublai ula kentatno ya ki Israel shua bagi nepet ya ka jubab jong ka ne ka jingkeli ngakwa ban penkan mawe phi bah ka benta ka ban ningkong ngile pule ba ki Israel ki ba shisha ki dai kita ki ba ngat hau Messiah ngile puleru shaphang ka jinge per hapreng ki Israel ki ba kenjado bat ki Israel ki ba kenjaman sim bu jingken mau ya ke ai ka bangile pule ha ka benta ka ba ningkong naba kan ya rap yang iban snuthu ya ka jing pule ka ba menta hato ublai ulakan tatno ya ki Israel tung ne phai biang harum kalnong ka ba khatwai ka dekat ka ba ningkong hadu ka ba ar upol uang ngakalite ublai ulakan tatno khot ye utau patlang jong kamlong kumta namar ngaru ngalong ukenja Israel na usembayu Abraham na kajat Benjamin ublai lakan tatno khot ye utau patlang jong ya uba ulai itu lupa nang ta hasam kalnong ka khandai pusau ka dekat ka khat sau u David uang naba utrai lakan tat ye laki breu lemne la ino ya la ka jingyo kanti ka jubab kalong ka shai bat ka skam ba ublai lakan tatno ye ki breu jong u henry ka jingkali menta kalong manu balong upatlang jong ublai yano ublai lakan tatno hatu dai ye ki Israel baro dan ki baong hot ublai lakan tatno ye ki breu jong u henry ka balang kala shimno ya ka jaka jong ka ying Israel menta ki breu blai kim dai syure ki Israel henry ki dai ka balang kane ka jing hikai ka ba ki khot ka replacement theology ka ba hikai ba ka balang kala shimno ya ka jaka jong ka ying Israel kala long ka jingat jong ki Kristan da ki spa snam hato kane kalong ka ba shisha menta ka sngi ngine pet ya ki jubab jong ki ne ki jingkeli kalong ka ba shisha ba ka ying Israel kalapan khen ya ka jutang bom jukut la bun sin henry da ka jingkela ka bamot laju pen thamai biang ya ka jutang barabor hasam kalnong ka ba shispa san ka dekat ka ba saupu ar kaya thu hangi ya ka daw balai ba ublai la pendu no khot ya sembayo Abraham ka Bible ka ong naba ula kenmau ya la ka ktien ka ba khot bat ya Abraham usyakri jong u haki wai pat ki kentien ublai ula kenmau ya la ka jingkular ba khot ka ba ula smai hau Abraham haba ki Israel ki syaban ben ki waipat ki jaj ben reu namar ka jing man jong ki la inok ben ki ublai ula perkat ya ka jing janjar jong ki haba uyo sngau ya ka jing yam jong ki bun sin upelaj ya ki na ka benta ka kerteng jong u sam kalnong ka bashis pa andreu dekat basau pusan ka Bible ka ong bat ula juken mawila ka jutang na ka benta jong ki bat ula jukala ka bamut kat bakum ka jing khandrai ki jing sin ai jong u sam shispa khatwai ka dekat ka khandai ka jing tho ba khut ka ong ula pha ela ka jing pen ela ki breu ula hukum ela ka jutang junam ka ba khut bat ka ba iteng long ka kerteng jong u haus nam life huai idi ha ka jing sha pen shtamu kres ki nong elam jong ka Israel ki la pen khan biang ya ka jutang rengkat bat ka jingmi ka ba shirkai
kalon ka jing elek persya ka bapau tengkerany hadu kata-kata. Ha ka jing shisha ka kam syakri ka bakongsan jong ki jiu kalong ban sumar ya ka jing thok bakuj bat ban pen itu yau Mesaya sya ka perthai. Syapang ki jiu upol uang shibun la ha kanu ka rukom kham tam naba haki la ai penri ya ki ktien ki jong ublai rom lai ka dekot ka baar. Isaya sau khandai dekot ban reu unoi thu lupa uthok kumne ula ongte kalong ka basting bamen long usyakri jonga ban penyang ya ki jaj u Jacob bat ban pen bahapat ya ki ba pensa jong ki Israel ngan airu eme ban long ka jingshai ki gentle bamen long ru ka jing pen jonga hadu ka bakut ka perthai. Ki jiu ki de ban long ki nongra jingshai jong ublai bat ban pen itu yau nong pen sya ka perthai barok kawai. Namar katai ka gospel elap ningkong ha ki jiu. Ha ka jingshi sya ka kam syakri ka ban ningkong jong ki apostol Jisu kalong ban pele jing mutshwa ha ka jing Israel. Matthias kalnong ka ba shipau ka dekat ka ba sanbat ka ba henreu ka Bible ka ong ya kini ki khat arnut u Jisu ula phano bat ula hukumi ki udaong wat let ha ka lenti ki gentle ha ka shnong ki kenja Samaria ru phi wat rung henrei phin kham ya let ha kita ki langbrot ki bala jana na ka jing Israel. Henrei haus nam lai phuai idi ka jing Israel ka lajit pat kan tat yau Mesaya hoj kala pendap ya ka kamram jongka ban penmi yau Mesaya henrei klam ka jing ka la ka bamut. Matthias kalnong ka ba arpu nyau ka dekat ka ba arpu ar bat arpu lai ka Bible ka yathu upilat ula ong haki habakumta ngan le kumno ya u Jisu ya uba ki khot u Kris ki ong barok hau to ai ba an sanar phnai utau lung skor ula ong te namar ba ula le ka baman ayu kite kilaya nang pertajam kilaya ong to ai ba an sanar phnai Yohanes kalnong ka ba ningkong ka dekat ka ba khatway ka Bible ko ong ula wan sya ki laki jong bat kita ki badai laki jong kim shem la pedang Shushu hadin ka jingyapu Jisu ka Sanhedrin jong ki jiu ka balong ka Supreme Court jong ki jiu da ka bor bat ka jing rai jong ka kala kentat ya ka kubor jong ka gospel balaya lap dau Stefan ki penyapru nadu kata ka por haus nam lai phusau edi ublai ula play ka jingkhang ya ki gentle ki kam ki apostol kalnong ka bakhat lai dekat ka ba sau pun reu bat sau pun yau ka Bible ko ong anda kumta upol bat un Barnabas kila krenslur bat kila ong la don kam ban ya lap hapi ningkong ya ka ktien ublai henrei na mar ba phila kan tat no ya ka bat ba phila rai la de ki bombet ya ka jing em bom chikut hakmi ni paino sya ki gentle na ba kumta utrai ula hukum yang i udaong ngala bu eme ban long ka jing shai ki gentle ba men long ka jing pen syadu ka bakut ka perthai menta ngakwa bangin ya paino sya ka parsi jong uding ulep upol upendon kam ya ka parsi ban pen syai hangi syapang ka kunhun Israel ba shisha PUE ha ka Bible uding ulep uyang peli ya ka jing Israel Jeremiah kalnong ka bakhatway ka dekat ka bakhat reu unong yathu lupa ukran shpang ka Israel kumne utrai ula kerteng ya pha uding olep bajerngam ba itanat nau so babahan henrei watla u Jeremiah ula khot yau Israel kum uding olep ba itanat la betha rohau ba udai ban penram ya ka jing Israel tongine pule biang sa sisen na Jeremiah kalnong ka bakhatway ka dekat ka bakhat reu bat khat nyau utrai ula kerteng ya pha uding olep bajerngam ba itanat na usok babahan da ka jing sawa ka jing ki wen bakrau ula sliu ding halo jong ba de ki tanat jong ula penkhan na ba utrai ki pat ubala thung ya pha ula pen banai ka basneu ya pha
Namar kata ka jing sneu jong ka jing Israel bat jong ka jing Juda ka ba kila le persya elade haba kila pan kwa yang aban bitar da ka ba aingu da ka jing ubi hau bal. Unong itu lupa Jeremiah upen ram jur ya ka jing mane belai thau jong ka Israel. Namar ka ni ka daw bun na ki tenat jong uding ulip lapen kenno. Ya ka jing mut jong ka ne pin sa sngo thu shishu kat bangi dang ya chakman. Nang ta ha kabai dai bat kajing man ba kajing kular yau Israel kalong kumne kitnat jong u kinyar bat kajing itnat jong u kan long kum uding ulep bat kajing iu jong u kum Lebanon Hosea khat saw kadakhat kabah nreu tipi i hangniru lapne srem ya kajing Israel baruding ulep sam nong basan puar ke dekat ke bapra u David usim ke Israel uong henry manga ngalong kum uding olip u bajerngam ha ke ying ublai ngashania ha ke jingis nai ublai junam bateng teng ya uding so wanru lapnya srim bat ke jing Israel sam kal nong ke bapra pau ke dekat ke bapra ke Bible ke ong mela walam ya uding wan na Egypt mela beno ya ki jaj benreo bat mela thung ya u uai uni uding wan bala walam no na Egypt ha ka testament barim klam jing artatien kadai ka ying Israel pui ka parsi jong uding ulep kalong ka parsi jong uding so wanru badu kres ubala slek jong ublai haba wan shikani ka perthai uang manga ngalong uding sokwan ubashisha baru kupa jonga ulong unong sumar briso katenat baro kabahanga kabom seiso ungorno bat katenat baro kabaseiso uklat yaka bakan yok seiso kambun pi menta pilong ki bakut dagata kaktien ya kabangala kurana pi to yai ne hanga bat manga pi kumba katenat kamla ban seiso naladihi lamda ka yai ne hauding sokwan kumta ma piru lamda pi yai ne hanga manga ngalong uding sokwan ma pi kitanat uta ubayai ne hanga bat manga hau uta usai sok shibun naba klemanga pimla le ei ruam Yohanes kalong ka bakat san ka dekat ka ningkong hadu ka basan uding ulep lani uding sokwan udai utrai Jesus Christ lane u Israel bakrau kumbangila pule ha ka benta ka baningkong kitna tunrai jong uding ulip kidai kita kiba ublai ulakhot banyo sngaw ningkong ya ka gospel kata kamut ki jiu hadu mentahi uni uding syam layap henry bun na kitna jong upat lapan kenno kitu kiba yai na hau Chris kilong kitu kitnat kiba san bat kiba yai na hau ding ulip bona kitnat kitiayap hakajat jong uding namar balapan kenno eki nakadaw jong kajing bamngat rom khatway dekat ba arpau upol uang nyuma henry lapan kenno eki da kajing bamngat kadai kajing bamngat hagai kalong ka basyai ba kadai kajing bamngat hau jisu kumu kres lane Messiah kitu kitnat kibadat hauding kinem henry kitu kibala klat hakendau kiniap kalong kabasyai bah baka jingkan tatno jong ka ri Israel yo Messiah kalong ka jing otno yaki nauding olep Yohanes kalong ka pra dekat ka arpsau jisu haba ukran bar ki jiu ki bom syam langai chau ulaong namar kata ngalaong api bapin yap ha kita ki pop jong pi namar da phim ngat banga ngalong mau pinyap no ha kita ki pop jong pi laklat no ikitna tenrai babun na uding olep namar ka jing bamngat bat ha ka ju ka por yaki wai pat kitnat lapendat hauding olep babaha apostol Paul jong ki gentle uhikai hakini kitnat bathamai baru ong kumne henry lada lapen khanno ya kibana kita kitnat bat la penyadat yame ubalong utnat ulip klau hapedeng jongki bat la pelong yame unong ya yo lem na utenrai bat na ka klen
kajong utau ding olep. Me wat le risa halor kita kitanat, henrai lada me le risaru, memba mame ya utau tenrai, henrai utau tenrai ya me. Men ongte, lapen kenno ya kita kitanat, baan yo pen yadat yanga. Nyuma, henrai lapen kenno ya ki, da kajing bamngat. Bat meru me ya yang da kajingat, me wat ngumang, henrai to shepting. Namar lada ublay shimla rich ya kita kitanat try, unum rich ya meru. Hakami te ya kajing sebun, bat ya kajing la hok ki jong ublay. Sya kita kibala hapno, shisha kajing la hok. Henrai syame kajing sebun ublay, lada men ya ina, hagata kajing sebun jong u, lemda kumta ya meru an ot no kan. Tipiui don uding olip ubabaha, bad uding olip klau. Uding olip ubabaha, uyang peli ya ke yeng Israel. Uding olip klau, uyang peli ya ke gentle. Tung ngine pule biang, bad ngine kran ya ke jingmut, jong kitu ki jingtho jong upol. Upol uang, henrai lada lapen kanyo ya kibana kita kitanat. Kane kamut, laklat no ya ki jiu ki bom ngai chau Messiah. Nang tau ong bat lapen ya dat ya me ubalong utanat ulip klau hapadang jongki. Kata kamut lapen dat bat ya ki gentle ki bangat hau Messiah. Bat lapelong ya me unong ya yok lem na utan rai bat na keklan ka jong utau ding ulip. Kane kamut ba ki tanat ulip klau ki balong ki gentle ki kalalong ki nong ya yok pateng ublay. Bat ki nong ya yok pateng lembadu kris de. Om don syu ka jingya pera pedang ki tenat ulip klau, bat ki tenat terai jong uding ulip babaham. Ki gentle, ki lakban long ki Israel bashisha, da ka jingat. Nata dekot bakat pra, upol uang me wat le risa halor kita ki tenat. Hang ne, upol usnengi ki gentle, bakim day ban singau sarong, halor kita ki tenat balapen kan. Ki jiu, ki balahap. Kata kamut, ki gentle, kim day ban sengawi lade, ba ki long ki ba kambit dor bane ki jiu. Kim day ban shanya ha ki kambo bahajong ki. Kim day ban keren ban na ni nyaw ban no ya ki jiu balahap. Henry penban, ki day ban isen ay ki, bat ban duai, na kabenta ka jing pen jong ki. Henry lada min le risaru, memba meme ya utau tenrai, henrai utau tenrai ya me. Upol wong haki gentle, lada pisngau sarong, kan mau kawai, ba day utenrai, u Jisu, ubayok jing mentoy na pi, henrai mapi na utenrai, u Jisu. Nang ta upol umut ban ongru, day ki Israel ki balik penyesok bat ki gentle, henrai ki gentle, bat ki Israel. Ki Israel kim shimla yok jing mentoy na ki gentle, henry ki gentle na ki Israel. Namar kata ngide ban sengaungu na kabenta ki Israel ki bayaina, ki bala sumar hok ya ka jing tho bakut, bat ki bala yaina ban ya sam ya ka gospel shangi ki gentle. Dekat ka bakat kandai upol uang, men ong te, lapen kanyo ya kita ki tenat, baan yok penyadat yanga. Kani kadai ka jing so thu lupa jong upol, ka bagi gentle let se kin sa kenthok persya, ya ka jing seneng jong u ha ka dekat ka bakat pra. Upol uang ha ki gentle, wat sengau sarong, lane wat le risa halor kita ki tenat balapen kan. Let se pin sa keren sarong, lapen kan no kita ki tenat ba nyok penyadat yanga. Upol sengau bah ya kum kane ka jing ong. Ki gentle kim dai ban perkat, bau bleu la kentat nyok ya ki jiu, tang na kadau ba unyo pediang pat yaki. Kim day ban sengau bedor ban yaki jiu. Hagi dekat babut upen syai balai la kentat yaki jiu, bat la pediang pat yaki. Dekat ba arpau upol uang nyuma, henry la pen kenyo yaki, nda ka jing bamangat. Kadau ba la kentat yaki jiu, kadai namar ka jing bamangat. Nang tau uang bat meru meya yang da ka jingat. Ki gentle ru, ki la banne hauding olep, tang da ka jingat. Me wat ngumang, henry to shepting.
Kadon ka kendon ya baroar, ki jiu bat ki gentle kumju, kata ka kendon ka long ka jingat. Lada klam kendon, bat lada ka day, na ka jinglong bit dor jong ki don hokan ban sngau sarong. Henry ka jing shisha ka long, ba ka day da ka jing ay ayu blay lang ba ka jingat. Namar kata ki day ban pendam red yelade. Omla ban pendat ya ki, klam ka jingat hau Messiah. Upol uong haki gentle, Henry to shepting, haki wepat ki kentien, sumar bahaya lade haka jingat, namar ki dang la ban hap haka pop, bat ban du jing penem, lada kim ngat. Hanta haka dekat ka ba arpuai, upol uong, namar lada ublay syem la rechu ya kita ki tenat terai, rech ya meru. Hang ni upol uaya ka daw, balengi de ban syara ya lade. Lada ublay syem la pensa wade ki jiu ki balong ki tenat terai, pensa ru ya ki gentle hau ding ulep, lada kim yaina, haka jingat. Kadon ka kendon ban yaina hau ding ulep, kata ka long ka jingat. Dekor ba arpuar, hakmi te, ya ka jing sebun bat ya ka jing la hok ki jong ublay. Hang ni la pen pawe ka jing la isen ay ublay, bat ya ka jing la hok jong u. Nang tau pol uong, sya kita ki bala hap no shisha ka jing la hok. Kane kamut, ba ka jing kentat no ublay ya ki jiu ki bom ngat, kamday ka jing la jubor ka jong u. Henry ka day ka jing la hok ka jong ublay. Namar baki lapan ken ya kata ka jutang ka bom la ban kela. Nang ta upol uong Henry syame ka jing sebun ublay. Kadai ka jing sebun lane ka jing isen ay ublay, bau lapa ya ka gospel ka jing pen syaki gentle, namar kata ngi deban long ki bas ngauret. Ladamen yaina ha kata ka jing sebun jong u, lemda kumta ya meru an odno kan. Sasisen upolo mahambiang, ladang ngim yaina ha kata ka jingat, ladang iklat no ya ka jing sebun ka jong ublay, ladang sedang ban syani no halade, an kelat biang ngi, na uding olip ubabaha. Habang ya keren syapang ka jing long try hau ding olip, amdan manu, badan ya ka hok, lane ka jing long try hau ding olip, da ka jing hiar pateng bakan jado, wat ki jiuru kim don hok. La kode ki tenat rai jong uding olip, namar bala ailat ningkong haki banyak sengawi ka gospel, bat namar bau Messiah wan na ka jaj ben riu jong ki. Henry barok ki Israel ki dan kam ban syak pendat hau ding olip, da ka jingat. Barok ki dan kam ban kabat, kamper lau jiu neu gentle. Ngakwa ban ai jing mote pi ban puleru ya kini ki dekat na Galatia, kumba pi iya ke screen, kini ki dekat ki pen scam bagi gentle ru ki la ban long ki sembayu Abraham da ka jingat. Tong ina pai biang syakato ka jingkali ka ba mena. Hatu ublay kentat no khot ya Israel upat lang jong u. Iskial katway ka dekat ka ba katlay, unong itu lupa ula perta ha ublay. Atoray ublay, men penkut no khot ya ibasa na Israel. Rom katway ka dekat ka ba arhadu san upol uang, ublay syem la kentat no khot yaw tau pat lang jong u ya uba ula itu lupa. Nepim tep ya ka ay ka ba ong ka jingtho syapang Ilyas, kumnu ulet kerpat persya ya ki Israel ha ublay udaong, atray kilaya peniap no ya ki nong itu lupa jong me, bat kilaya kenrang penkelon ya ki duan jong me, bat la pensa satang yang ngamar way, bat kilaya wat ya ka mensim jong ngaru. Henry kata ka jing penpai ketien ka jong ublay ka ong kumnu haung. Ngala pensa haladihi, henyaw hajar ki rangba, ki bom syam la dem ko sew haubal. Kumju te ha ka perthai sngi ka ba mentaru, dan ibenta basa kat bakum ka jing jit ka jing ayai. Upol uang kumba ka long ha ka por jong u Elijah kumjuru ka long menta. Ki basa jong ki Israel ki dangdan, ha ki waipat ki kentien, warlada ki dan bun ki ba ublay ula kentat, ublay syam la kentat no khot ya ki Israel, ublay syam la kentat lut ya ki Israel, lemne pendu no ya ka jing Israel. Ki basa jong ki Israel, ki basa na ki Israel,
Kidai ki Jew bat ki gentle ki ba yaina bat ki ba yang skam hau kres. Kidai ki bala jet jong ublai ki Israel ba shisha hau kres. Kajat benreu Israel kadang dan. Henry kitu ki bala pen kanya ka jutang bom jukut an kan pat no eki baro na ka kunhun Israel ba shisha. Haba upol uong ba ublai syam la kan tat no khoja ki Israel upol uklamut ban ong ba ublai pediang ki Israel baro. Ngidai ban pule bahaya ki jing tho jong upol. Rom kal nong ba khandai Henry wat pra upol uong namar baro ki bana Israel ki balong Israel. Amdai ki khon jong ka do ki balong ki khon ublai. Henry an nyau usumbai ya kita ki khon jong ka ka jingkular. Kini ki jing tho jong upol ki long ki ba shai ba. Ha ka jing batai jong upol syapang uding ulep u apostol upeni. Bagitu ki Israel ki ba mengechau Messiah la otno no uding. Henry ki basa ki bala jet kin yai sa uding da ka jingat. Hadin pat shibun na ki gentle la pendadlang namar ka jingat jongki. Nadu ka ding pana ka ri Israel kam daishu ka kunhun Israel jong ublai. Yaki la otno na uding olep. Kitu ki ba ai tilut hau Jisu da ka jingat ki long ki kun jong kata ka jingkular bad yaki la nyau kumu sembai. Dai tang maki marwai ki balong ki tenat babaha hau ding olep. Banlat na ka jingkul mar hapadang ki Israel bakenja do bad ki Israel bakenja mensim ngidon kam ban penyaper. Henry ngila ban ngat na do ka do nut baro bang ngilong ki Israel bashisha ki sembayu Abraham da ka jingat. Hoj kadur kala shibun hadin jong ka dingpna kala per shibun namar ki Israel bashisha menta kim dan kam shu ban le ki jingknya ki jingle niam jingle rukam jong ka testament ka barim ban sungut ho shushu shaphang ki Israel bashisha pet ya ka benta ka baningkong ka bakerteng ki ki Israel bashisha ki don bun ki benta bat ki jingte babnya na ka benta ka baningkong ya ki bangam shim la shu ban tap ha ka ni ka benta ka baar Tesa supeci mapi anda pila lapor. Nanta kane ka longru ka jinglongok kandiat ya kitu ki bangat hak replacement theology. Ban ong ba kabalan kala shimna ya ka jaka jong ka ying Israel ka ya persha bat ka jing sngotu jong apostol Paul. Hadin jong ka jing ya pukres ublai shimla sedangna da ka kenhun ka bathamai ka balakot ka balang. Ha ka jaka ban le kata bad ban kentat na khot ya ka ying Israel u Jisu ula penyeso ya ki bangat bad ka ying Israel ngiu i bo Jisu ula ya kata katkum ka parsi jong uding olep kan mau bang ya kran ha ka jingkhan ka ba kan jaman sim kane kamlong ka subject ka basuk namar ngi laju perkat ba ka balang ka ya per bat ka ya klat na ka Israel hoj ka Bible ka pendan kam ya ka kentin balang ngamla ban len ya kata hagasngi pentekos manba ki jiu babun kila kela ka bamut bat kila pediang yu Jisu kumu Messiah ka Bible ka ong namar kata ya kita ki bala pediang ya ka ketien jong u lapen baptis kumta lapen ya so hagata ka sngi sya ka balang kumba lai hajar ki mensim ki kam ki apostol kal nong ka baar ka dekat ka basau puwei kabalang ka i kumba ka day ka kenhun ka bathamai bala penya klat na ki jiu bat hoj kalong ka bashisha ba ka dan ka jing penya klat henry watla ka dan ka jing pera padang kini ki ar kenhun kitu ki bangach hau Jesus Christ ki long ki Israel bashisha kat kumupol hatu pio kame ka ka bangamut panong ngaru ngangach ba ka dan ka balang henry ka balang kam day ka kenhun ka bathamai kasudai tang ka way pat ka kerteng jong ka kunhun Israel ka bashisha ngiya pule baya ki bangat hau Jisu lapanya so bat ka balang kat ba ha ka parsi jong uding olepat ngi pule ba ya ki bangat lapanya so bat ka ying Israel ki kam ki apostol nyaw ka dekat balai pupra pet ha ka ni ka dekat ya ka kentin balang lapendan kamban kedau syaki Israel menbarem keren syapang Moses unong tho uong
Une ulang uta ubala judan ha kata kebalang ha keriklau. Lambat utau angel ubala keren haulum senai. Bat lambat ki kepajongi ubala pedang ya kita ki oracle kiba ya kaban IT pateng hangi. Barok kiba ngat kiba piyo iya ke testament berim nado Adam, Abel, Set, Enoch, Noah, Shem, Abraham, Isaac, Jacob, bat ki wei ki long na kebalang jong ublai. Ngila banyo iya kebalang kum ke kenhon balaya kelat, henry ngimdai ban kelat bang ngiru mentah ngilong ki Israel ki bashisha. Ki jiu ki bom ngat kimdai shu ki Israel namar baya ki la otno na uding olep. Kanekan kadai ke ke pangakwa ban ong. Nangta sakawai pat ka jingkali kami. Hatu ublai ula kentat duno yaki jiu. Hatu ublai ula kentat no junam yaki. Harum kalnong ka bakat wai ka dekat ka ba arpu pra u apostol u ong. Kumta syapang ka gospel kilong ki nongshun na ka benta jong pi. Henry syapang kata ka jingjit kilong bala ki na ka benta na kita ki kpa. Syapang ka gospel ki jiu kilong ki nongshun. Syapang ka jingjit pat ki jiu kilong bala namar ki kpa jong ki. Namar ka jingkular ka ba ublay ula kular hau Abraham u Isaac baru Jacob. Haki way pat ki kenten warla ki jiu ki shun ya ka gospel ublay udang hi ki. Tang namar ki kpa jong ki henry namar ba ublay ulang ka jing Jeremiah kalnong ka balay puway ka dekat ka balay syapang ka Israel ublay uong shisha ngala ya pa da ka jing bom jukut. Namar kata da ka jing la ngala ring ya pa. Kani ka jing ka yaisa namar ublay jukala lemne ukun jong uru. Ki jiu bala syaot na uding ulip ki dang long hi ki ba kodor kamat jong ublay. Baru kumi lenti ya kata ka sngi ha ka ba an pendat pat ya ki hauding ulip. Ki kpa jong ki la pen ken ya ka jutang bat ki la pen ya klat ya lede na ublay. Henry ublay jong ka jing unum inono ya ki kun ki ksiu jong ki. Kani kalong kumban ay man sem yang aya piru. Baladangi hap ha ka pop. Ngimdai bandu man sem lani du jingkerman. Namar ba ublay syum la kentaj du yangi. Kadon ka jingkerman yang aya pi ladangi pai biang show ublay. Namar ublay kelepat yang aya pi. Bad bu biang yang aya pi ka lenti. Kabangi day baniat. Bad ayang aya pi ka bor ka batumai. Ban job ya ka pop. Bad ban imno ka jing tang ban pensengu bahaya bad yu Jesus Christ. Harum kalnong ka bakat way ka dekat ka bakat san upol uong namar lada kata ka jing kentat no yaki ka jialong ka jing penyesuk ya ka perthai ka eite kan long kata ka jing pedang yaki tang ka jing na kibayap ka jing kentat no yaki jiu hadin jong ka ding pana ka jialong ka jing penyesuk ya ka perthai ka jialong ka jing pelilat ya ka jing penem syaki gentle ka jing pedang pat ya ki jiu ha ka lawai ladakin ka la ka bamut kanum ya per na kinong pop baro kan long haki kum ka jing mi pat na ka jing ya ha ka pop sya ka jing jong ka jing ai rum kalnong ka ba khatway ka dekat ka ba arpulai bat arpusau upol uong bat ya kiru lada kim da yaina ha kata ka jing bom ngat an penyadat kan namar ublay ulong ubala ban penyadat pat yaki namar lada la otno ya me na ka jong uta ubalong na la ka jinglong tenrai uding olip klau bat da ka ba kumway pat na ka ba julong la penyadat ya me hauding oleh babaha te kebakat notam ya kine kibalong kita kitnat rai an penyadat ya ki ha uding oleh jongkihi upol uong syapang ki jiu ladakim da yaina ha kata ke jing bamat kata kemut ladaki ngat no an pendat pat ya ki
kadon ka jingkermen ya ki jiu ublai udang la ban pendat pat ki wat la ublai ula kentat no eki na ka kunhun Israel bashisha ublai shimla inono yaki klem ka lat jong ka jingi snai kim shimla long klem jingkerman ublai u ayaki ka lat jong ka jingkela ka bamot Yohanes kalnong ka bahnreu ka dekat ka balai punyau u kres uong barok bau tau kupa u ayanga kinwan hanga utate u bawan hanga dalai nganom kentat no shabar Henry ka jing pedang pat ya ki jiu sya ka kunhun Israel bashisha kanum deshu kum ka hima Henry kan long no shimet lada ki kela ka bamut ublai un pentamai ya ka jutang bom jukut bat ki shimet harum kalnong ka bakat wai ka dekat ka bakat wai upol wong ngakelite shisha kile jentut khanang banya habdu no kumta Henry Plank da kata ka jing rengkang jongki kata ka jing pen kelajia haki gentle ya ka ban pen sengopi hunya ki katukat ni ki breu ki perkat ba ublai ula pen matla ki jiu khnang ba unyo ban pediang pati ki gentle kani kalong ka babakla ki jiu ki la pen hi ya lagi donut bat ki la kentat yo Messiah bat lada ki jiu ki yai ne ha ka jinga chaduk mentaro kalat ya ki gentle kan donbat ha ka jing shisha ka kamram jong ki jiu kumbangila pule mena kalong ban long ka jing shai sha ki gentle Henry da ka jing kentat nyo jong ki ya Messiah ka gospel kala poi kamstet sha ki gentle ban ya ka ba ka dai ban long upol ukeli hato ki jiu kila jentut khanang bakin hapno junam upol ujubab kumta namar ublai udang ayaki ya kalat jong ka jing isnai ublai ula sya baki jiu kin jentut da ka jing matla Henry amdai junam Henry kane ka jing kentat no jong ki yo Messiah ka sujia long no ka jing pelelat kloi ya ka jing pen syaki gentle bat kane kan pensengopi hunya ki kamut ayu pensengopi hunya ki kani ka kenten pi huny hang ne kam dai ka jing pi huny bakanja perthai kam dai ka jing bishni lane ka jing ikwa ya ka ka badai hok jong ki wai kani ka jing pi huny ka ba upol ukran kadai ka jing pi huny ba reu blai kadai ka jing sengopi huny ya ka ka badai hok ka jong ki bat ka jing bitar bakim shimla yo pediang ya ka ka bakila kerman banyo hadiu Deuteronomy kalnong ka balai puar ka dekat ka ba arpuai ublai uang kilakan shun lane pensengopi hunyanga da kata ka bomlong blai lane da ki blai thau kilapan bitar yang ada ka jing thala jongki ngada ngan pen ken shun lane pensengopi hunyaki da kita ki bomlong upatlang lane ki gentle ngan pen bitar ki da ka jaj ben riu babe kumno la pen sengau pihuny bat pen bitar riu blai haba ki Israel lane mangama pi ngi pen lut por bat ngi pelejing mod bat waipat da ka basya ya ki dono jongi ban sakama lane ban bu ning kongshwa ya ka lane ya no ha ka jaka jong ublai kane kan pen sengopi huny lane pen bitar ya ublai namar ublai ula ailot ya ki barok na kebenta jongi ka dono jongi ka deban long ka jong u ngi long ki jong ublai ningkong kadai namar ba ula thaw yangi bat ka baar kadai namar ba ula thet yangi da ka senam jong u khun jong u namar kata ublai ulong ubadai hok ban yo ya ka jing jongi Malaki kalnong ke baningkong ke dekat ke bahan reo. Utrai uong, ukun uburam yalau kupa, badu syakri yalau kenrat. Telada ngalong kupa, hangno ke buram jonga, badlada ngalong ukenrat, hangno ke jing syapting yang. Isaya kalnong ke baningkong ke dekat ke baar haduk ke basau, ke jing thok bakuit ke ong,
To sengap ko benang, bat syak skor ko kendau, namar utrai ulakran. Ngalari bat ngala pensan, ya ki kun, teki kilelek persyak yang masih dap u itu ialau kenrat, bat u kada ya ka syeng oj utrai jong u, hendrai u Israel itu. Upat lang jonga, ju perkat, ka jaj benreu bapop, upat lang balakit kia da ka bom hok, sembai ki nong let sneu, ki kun ki bapen sneu, kila ino ya utrai, kila iben ya uta ubaku jong ki Israel, kila ya klap no syadin. Dai ha kane karukom kan ba ublai usngau pihun, ublai sngau ba lada ngim itu ya u kumu blai baru kupanjongi, bar lada ngilek lendet no ya u, ban pai syaki blai thala. Ublai usngau si ladangi kenpat ya u, bar ladangi kelat ya u. Ublai jongi ulang ublai batut syan, baru jangi haduk kata-kata. Sam kalnong ke prapuai ke dekat ke pra haduk ke kat saw, ublai uang, tos ngau ko pi ki breu jonga, tengan plah pi ko Israel ladamen syak korea. Ublai ubakla unum long hame, lemne men umane ya unu ublai ubakla, ngangalong utrai ublai jong me, ubala walam no ya me, nakari Egypt, to ang bahaya la ka syentur, dengan pendap ya ka. Hendrai ki breu jonga, kim syem la sengap ya nga, bat ki Israel kim terak ya nga. Kum ta ngala syak bakin nang let ha ka jing mutlop ka dok no jongki, bakin yok yat halaki jong ki jing perkat. Banda ki breu jonga kin sengap ya nga, banda ki Israel kin yat ha ki lenti jonga. Syan-syan ngandala pendam ya ki nong syun jongki, bat ngala pai la ka kti persyak, ya ki nong elek persyak jongki. Tongin syem ya ki neki jing thok kum ka sur keran jong ublai ha ka dok no jongi. Hatu ngi perkat ya ka jing baha jing sebun jong ublai. Hatu ngiru ngi penmong bat pen sengau si ya u, da ka bakan pat ya ka jing jong u. Kini ki ketien jong ublai, ki tau yang ngiru kumju, amdai tangi ki Israel. Pi haduk kat no ublai u jangi. Na ingin syam ka jing ka ba jileu, ka ba kum ka ne. Hatu dan ba perkat bahaya ka jing jong pi ba jong ha, kum balong ublai Jehovah, amdan. Ublai usngau si shisha, na ka benta ki Israel. Kapan pat dot not ya ublai, kamtam haba uyoi, baki yai kentat bat sanar penayu kun ba jong u Jesus Christ. Rom kalnong ka ba shipau ka dekat ka ba arpuai, ublai uang, baro shisngi ngan la kener no ya laki keti hau pat lang ubom ko ngo, bat ubaya parsi keliang. Jerusalem, pa ka ba penyap no ki nong ya tu lupa, bat ka ba lentem mau, ya kita ki bala pa apa. Kat nusin bangla kwa ban kedup ya ki kun jong pa, kumba ka siar ka kedup ya ki kun jong ka hapok ki tap niang jong ka. Pite pimon. Matias kal nong ka ba arpulai ka dekat ka ba lai punyau. Nang ta Jeremiah kal nong ka ba lai puai dekat ka ba lai ublai uang shisha ngala ya pa da ka jing bom jukut. Namar kata da ka jing la ngala ring ya pa. Ublai usngau pihun bar ubitar ya ki Israel da ka jing bom jukut. Ublai ya ki Israel bat utmu ban pen pai pada ki halade. Kumno ublai unla, ublai ru un pen sengau pihun bat pen bitar ya ki Israel. Kumno pat la pen sengau pihun bat pen bitar ya ki Israel la ki jiu. Ban jubab ya kane kalong ka badan kam ban tep. Ba kata ka jing tengkun kalong ningkong jong ki Israel. Kata ka jing pendon buram kalong ka jongki. Kita ki jutang bat ka jing ai ka hukum bat ki jing thok bukut kilong jongki. Ki jing lek niam ka jong ublai bat kita ki jing kular kilong jong ki Israel. Na ki Israel ru lami ukres kat bakum gado. Hakikan la ai ban tip ningkong ya ka gospel.
Handrai anda haba ka hok ublay ka wan haki gentle da ka jingat, anda haba ka jing handrai spa ka buram ka wan haki gentle, anda haba ya ki gentle lapan kubor da umensim ka jingkular, anda haba ki gentle ki syam yu utrai, anda haba ki gentle ki kamba ublay jong ki, ulang ublay jong Abraham o Isaac baru Jacob, hang takan kan pensngupi hunya ki jiu. Hakata kapor baki jiu kinyo iya kaburam jong Mesaya, baka palang haki balajid jong ublay na pedang ki gentle, bun na ki jiu kin sa lengok, kumno baki gentle ki don ka jingedai kabajan bar ublay jong ki Israel, bun na ki kin sa ong, ke ay gane, kumno kini ki gentle, kila ban lek keman, haka jing tip ya ublay jongi, kumno ki don ya kata ka ba ngapat ngam don, nganget ba haka ni karukam, kin sa sngopi hun. Henry ka jing kelipat menta kalong, kane ka jing sngopi hun jong ki jiu, kan ya lam ya ki syai. Harum kalnong ka bakat way ka dekat ka bakat saw, upol uong, ladala, kumno, bangan da yok pensengau skuny lani pensengau pihun ya ido isnam jonga. Bad bangan yok pen im ya ki banaki. Katkum upol, ka jing sengau pihun bariu blay, kan ya lam sya ka jing pen im. Kumno kan leja kumtan. Ngangait ba ka jing sengau pihun jong ki jiu, kan saya lam ya ki ban wat susu ya umesaya, bad ladakin pendam red hau blay, ha ka bakut, kin sa syam ba umesaya uday u Yeshua, u Jisu ubana Nazaret. Ka jing thok bakut, kam ong baki jiu baro, kin sa syam ya ka jing pen im. Henry kin sa don bun ki ban syam. Mentaru ki don ki jiu ki bala sedang sengutu ya ka gospel, bat ki bala pedang ya u Jisu kum umesaya, da ka jingat ka bashisha. Kila lenno ya ka hok la ka jonghi, ka bada ka jinglek ka hukum, bat kila pendam red ya lade haka hok ublay, ka bada ka jingat hau Jisu Kris. Bat kan sajaro ki sngi ki bakado ong ka ktin jong ublay, shwa ban kut ka lab jong ka jing isnai, ba ublay un tekno yung mensim jong u halor ka dok baro, bat baya ka kubor bakado ansa pensawa, da ka jing pertama jam. Anda ba ki jiu, kin yoi baya ki basa jong ublay, lapan kubor da umensimu Kris, kan sa pensngopi hunya ki. Let's say kata kapor kam slamshu, daki hajar kin sa sngotu, ba kila sanar pnayu Mesaya. Kitu ki jiu ki balong riu pertai, ki bom pen ijing ich hau ublay, bat hau bala selek jong u, haka hukum jong ublay, haka jing tok bakut, haka jing lupa, bat haka Jerusalem, kinom pedang yau Jisu, da lay ru. Henry kitu baro kiba ich yau ublay, bat kiba ang nut shisha ya ka jingwanu Mesaya, kin sa ai tilut, bat kin sa syak pendaj biang hau ding oleh babahan. Ti kumta an pendap ya kata ka jingtho ka baong, anda kumta te an pen im ya ki Israel baro, rom kalnong ka bakat way ka dekat ka ba arpun riu. Kani ka keren syapang ki Israel ki ba shisha, kata kamut baro kitu ki bala syak pendaj hau ding ulep ka ba kentup ya ki jiu bat ki gentle ki bangat. Menta ka jingka kadang don haki kmat jong ki jiu. Henry anda kin yoi ya u Kris ha ka dur kmat jong ki Kristan ba shisha, an lojno ya kata ka jingka kmat, bat u blay un salak ban pendaj pat ya ki hau ding ulep. Te kumtang ni penkutnya baka jaj ben riu Israel kadang yaisa ki jiu bat ki gentle ki bangat ki long kawai hau ding ulep ubalong u Jisu Kris. Ublay ulakular haki Israel ya ka jing em ka babaha ha ka ri ka betuj da ka dut pat ka ngap. Kari ki wa ki pukri bat ki umpuk leo, kari u keo bat u barley, bat ki ding so wan, bat ki ding so dembur, bat kari ka ding penyang ulap. Ya kini ki jing kular ublay u klemshem la pendamna, ublay umlak ban lamler,
uladep kular bat uladep smai hau Abraham bat kilong ki bomla ban kela. Kini ki jingkular barok bala ai hau Abraham syapang keri ke jingkular kidang sahi jong ki Israel bashisha. Henry kilong kamyar ban ya ki put kisam jong keri kanan. Haga jing shisha ka kentup ya ka kendau barok kawai. Suk ki bajamnut nabakin ya yok ya ka kendau. Matayos kalnong kebasan ka dekat kebasan. Ki kepatan men jongi ki sngotu ya kata. Ka jing tho bakut ka ong. Henry menta ki ya kwa ya ka ri bakamba kata kalong ka bakenja benang. Ki Israel bashisha kin yok pateng ya ka jingkular bakamba. Henry ki jiu lambat ki we ki bakenta ki jisu kin dulut ya ki aka baro. Swaban penkut ngakwa ban pen pule pi ya ka we ka dekat ka badan kam na ar koren kalnong ka bakat lai ka dekat ka basan. Upol uang yela dehi to yet pi la pi long na am ha ka jingat. Yela dehi to prang pi hato pim ito ilade bau Jesus Christ udana pi lamda pi long ki bala kentat no. Hato ngadan yau Christ hapo ka donut. Kanikan kadai ka bakam kong san bani ki aka baro. Kogi parlok ba ija wat num du men sim lada pim syam yau Jisu ha ka donut. U Jisu umlong jengai na pi. Ka Bible ka ong baudan ha ka jingkang ka donut jong pi. Shu pediang yu menta ha ka donut. Barun pen ku ja ka donut jong pi. Tementa ngilai poy ha ka bakut jong ka ni ka jing pule jongi. To ai bau blai un kur ku pi lang ba ka ni ka kubor bat ban ring pi kam sha jan sha u.